Ban tintiu ya ka jingkho Jingiwbih bat ban penne pansa e ka Mariang ha ka than patar khama ka office jong SDO patar khama civil subdivision ka office u deputy commissioner Ribhoi district bat ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA ha ka shitarik jimmang ka lapalat patba e ka program balatip kum ka green force patar khama ha ka jingelang ka belalong patar khama community hall. Hakani ka jingelang ladon lang uba sosinus sotun Myntoi kasin adi unomikmat patba na Jirang constituency USDO C Patharkma civil subdivision Chaitanya Awasthi IAS uba Rocky Marwen OC ka Patharkma police station uba Pital thank you rangbashnong ka Patharkma usamla babok walang president ka Patharkma youth club and social welfare organization lembakiwe pat kiriu rangba bikinong ilam shnong. Kani ka Green Force Patharkma ka don ka thong ban pen klanye ka jingetray lang hapding kishnong lingba ka Inter-Village Development Championship ban penne bat pen kod ikiwa bat ban wanra ka jingkod ka Jingiwbih ha shnong at ha